Nanta kasngi ka arpo pratri orang pangar jara prosau ka Regional Democratic Alliance ni ka RDA kebakan tu BRT di parti ka United Democratic Party berka Hill State People's Democratic Party kelapan long ka jialang paiba ban pensyai yaki marki jura syuak MP election hayo umdolun Southwest Kasils District kinongkran hakani kasngi kilong ba Robert Jun Karjarin ukartong MP na ka Shillong Parliamentary Seat ba Jaslan Roy nung say Secretary jong ka RDA Southwest Kasils District Ba Tirot Singh Suchiang, Joint Secretary UDP Central Body, kakong Badariti lendo nong light, kakun persa jong ba Hopingstone lendo, bang kuaya dua rublay, baru ba Pius Marweng, MLA ka Ranikor Constituency, ba Chairman ka RDA Southwest Kasils District. Hakani kasngi la dan langru kipay ba no Kersyan na kalengki jaka. Batu nyini ai lang ya kakti kamon kakti kadian. Banyatay ya kanigari kajonga kajongpi. Lada mana bat napi nyimtay ya kanigari manopat bantay ya ka. Nakaliang jong ka ADA ngilasyam ya karay. Baladay bangijok hakane ka election nginiyeng nginlong kasur namta kajing light lut jong kini ambaro. Nginlong kasur kabandang. Balada hipan sitom ya ki Kristan kadai bandon kaan kaba ahapan sim ya kini kiru boman bantep ya ki haka kendon kumju bat gitu kiseng leno ngimdawa na sarkar India bandon ya kata katanat pulit kaba karpang kaban yada ya kiniam bat ki jinnet ki bapher ngimdawa na kari India badai ban pensange mador ya gitu ki an kala hakaleng jong kari India ki balakang ya kejing money light lut ki balakang ya kejing ya lap light lut bat ki bala penap knong ban pen sitom ya ki breu ki badan ya kejing ngim syam la kular kai ban pendik ya pi tanga kan election ni la mot sisa ban le ya kata kejing ya lenti kajong gajet benar kajong ni ngalayo irupa bangi hak ya tengku ya sibun ba ki kenrum ki kenram kanom dai ke besok ya ki jenget kajong ni kanom dai ke besok yang ni kum gajet benar bandrai nang ni sakhamat nginyai kumdo kum gari ba gajet benar ni don yang ta ki national education policy ki ba jingma yang ni Kidon kita kikan hon kiba persyang jubor lembah ta ki NCERT textbook banpa puli jubor rangi yaki jenget kiba ngingimon ngidon kita ki CUAT kiba ka jinge ka jong ki exam kalong kiba bon na ki kun samla ka jong ki nomla ars ni yo jintep nam dolun bahab le tho exam adali watang bai kali rumpat kare lupa Kalau baca menit, yo jengtip balasi sengi ke exam ke jompi ke day, daki hajar nai. Dadi no wat dia kaying ru, dak tangga bayi aeroplane ru, coba bun kita ru. Atau ngihun kumi kita. Election nampi di tempat tholai ya chong chet wari dong deh. Hap chong chet se kat bandrai yo nong senchar. Hap chong chet se. Watak bagi tiap ejan lilam jan sekan han tela cium rolun hapor chong chet man dari tiap hap da perkat hapen chong norim ha hasam ngene tho opi parari bait banduai namta hinampang la sakhen ya kata kum kakam aiksut kam Assam Legislative Assembly kana wandra haganika bil ka ba menta balong balada upadar upastor ne kinong ngelap niam ki doai namta ki batang ke basitam la sakhen kumta ka witchcraft lane ka jika kam aiksut mengabar no pingi don kam jik song sit se banrai batkat banele persya erta pipa missionary nang ni banle jalap ya ka jinget Lapan up lupa na kita ki anti corruption law bankan ya ki missionary la bandai bahing jonga la bandai bahing jopi hap song sit banderai kat bandele persa ya kita bandawa kat dan penyo ya KLP bandawa kat dan penyo ya keten kasih ya cedul bandawa kat dan pendek ya purusan kamlong yang ni parari bangini rai song sit ni hapan purusan nomrimba ka parlimen kan rai ya ki hok bat ya ki kamram ki jongi wat nom klet para rebi
kan rai langidon ka niem ka hok ban bani belai kan rai langidon nem ya ka hok ban penek pensa ya ka riti dustur kan rai ya ka roi ka pa hai kilian baro ka parlimen kan rai ya ka jinga dei ka jongi bat ka partai hi baro kawi ka parlimen kan rai ya ki scholarship ki babon ya ki lak penroi ke babon ka parlimen kan rai ya shibun ba ki hok ki sot ha ka bedai bat jonga bat jongpi kumta parlimen nga kentu ya pi nga karpat net ya pi baslobha haba pijit ya kino me khmat nai ya rai shongshit nai pen kende elade da ki sortem ni haban rai da ka jingkit khne ni haban rai da ka bapusan bat penshong no rimba khnang banginam bakla ha ka jingim ga jongi uanjat ali uram thokot upam samladai na ka jat beru ga jongi ha ka patri ga jongi udang yen ko khon khasi samsar hi mapi yala kari dan pat na padeng jongi ki khon khasi ke balas dang artotin bangi dang la ban sensar dalade yalade Nidang perkhat ke baha ban aiwai ya ka samsar ka khadar syaki parti rithor hana bakin longkum ki kepana ban penabian ini ya kini ki parti rithor baki wan ban pembit ban pembang ini lai phusan deli kisnem ki longkum no Nidon hamekhlia nidon hasan nidon hadali hana ai yang ni kabor ngi pembit yuput hadom ta labet labet umai haping wahaban ya pakajing selsi no boleh bekerja bener ke jongi lai phosan deli kisnem ni aiwai ya ka sensar ka khadar jongi hakiri thor ki bom chemtet ero em ya ka sedang ya kut kila kremben ya ki parti gulung ki jongi ki ong hana bangikot akhana para yong ya ki puli bha ka history ki parti rilum tang rapo selong sit ni la pha lai ngot ki mp uwei de na wes khasil jongi mono prio ya ka jala Merkhala lada pipule ha history hato kamdai ka FHLC bat ka HSPDP ngatrai dangdan na kidong kithan marian kidong kithan umdolun kidong kithan langrin kijongi kibala shong patok kibala sha bom nathi kibala sha kem ha ka jinga ki estate hato kita ki parti rithor hato kimdai ki parti rilum kijongi Srobha nai keren ya ke ba pemtet ni kentu ya kini ba pim semala banle sobha nai penbicu kapor kala dei yang ba dia pi para bai kapor kala biang yangi bangin perkhat biang balong bakala dei yangi ban sim jingkit kle bangin sensar dalade yalade ya kane gari kabai e ka jongi piaslo sanailang lada sa thombor ki Kristen lada sya thombor ki niam trairi hakaling jongkari India ai ya kakti ka mon kakti jongpi pim da den kam mo pi ban lek syari thor ban lek ya khun da pi ai tang ya ka bot ka jongpi kala de ki kamram ka jongi ban na site nam ta ka sur ka jongpi hang te po dor ba parliament sakawai na kimat ki bangi larai ban yang rangba hakum ka ni ka por ka bam ta ka long ba kum no ngin pen khut pen suba ya kan ka samsar ka khadar ka balajot ka balapay bat ka balaima ha kilian baro tin keno eno ya ka jin sator jong ka samsar ka khadar pimben tangelo pimben yu tu breu ubalet na ka way ka yin jong kurtong sya ka way jong ka yin kurtong ha ka way yin kurtong wong khun upang khli ha ka way yin kurtong khun upang kejat ha ka way upang kepo sim bisa kat sabasim kajing sniu jo ka samsar ka khadar para lebi kadai ba kinong thabot kala hikai baklai kertong baki kertong ru kem sem nut ban yen hala ki jong ki bijak ban keren ya ka beri ban keren lada ni kwa ya ka samsar ka khadar ka makhut ka wai ngas kwa ban keren da ka basaya pi kalong bang ni dai ban sim jikit kle ki panba bat ki kertong bangin de penkhut ya ka nomla ban penkhut tang marwai ya ka an penkhut kuno tang marwai lada ka wai galian kam ya trelang lada ni kwa banio ya ka samsar ka khadar ka bakhut tongan sedang ni ladi banlong ki bakhut tongan sedang banjit ya ka ne jingajet nang le sakhmat da ka jing khut da ka jing suba kumbang ithong kumta hingno nala kular hak
ha kiransan ki baper ngalong baladai bangajot ya kan election ningkong ha ka badai ba gijing pentrai kam ye ki piskim ngan bo ya ka monitoring committee ka babiang ngan bo ya ki monitoring committee ka babiang ya ka ban khni da kinong alam balang kinong alam niam kiseng bahalang kinong alam snong bat kiru simet ban pen dikena beki MP skim ki jongi ki bangin pentrai kam bang Syekh Ahmad kinong sya ya lam bakla ladang ikwa ya ka samsyar ka khadar ka bakut ni de ban sedang dalade ban penkut ya ka nyem yang hane ban keno nang to nyem yang hane ban keno nom ban sap ya no ni yang hane ladade mo phi aya ka bor nyem pen i da ka jong ka nuksa ka ba ban yen ban wanra ya ka samsyar ka khadar ka bakut ngakarpat e phi menta tongin sedang ya kan election da ka jingkut ke jing suba nyem kiar na ka ba shem tingka nyem kiar na ka pan ya ka bam yo ngin kiar nakabalit pan dia kijingdi kepopoan buat ngin jet da kajing khoi net yang akin sayo ya kasansyar ka khadar ka bakoi ngin akan tu phi gani wai par di ba shwa ba pinlet ha kishnong di thau gi jongpi ha shwa ba pinlet ha yeng hasem jongpi to pakhat to puson kapor kala dei yami kum ka jet penriu bangi dei banjit ya kinong yalam kibala banyatai on ya kinong yalam kiba penepor tang banyania unong yatai uyatai da kejin kit khli ban penbaha ya ke emlang kasalang da kejin kit khli ban wanra ya karoi kepa kinong yania ha ke babun ki khep ki shu yania tang ban peksan jubor ya kania la jom pubon wei ru ramba obong baka jet nriu bakanne kadai ban penne ya lai teli kiki uki ubon dikong mengide ban penne ya ka khendo ka jet ban riu khlem ka khendo kan nomla ban sing ya ka ribat ya ka sansyar khada nila puli ya ka history jong ki jiu bakumno ki don kam ya ka Israel ban penlong ya ka kum ka state hadin bakila sakmano na kan ka portel kadai ka kabrang ka jonga ka jong phi kum ta parwi ban pendikna bangide ban penne pensa ya ka khendo nila persen lembaga diskonsil banwanra ya kan khendo kada ya kasin ka baningkong haki nyau pau senam jong ka jingdan ya ka diskonsil balala banwanra ya kan khendo hakari khasi jongi ukil bar ni dei ban sim jikit khle ban penne pensa ya ka khtin ka thalik ka jongi ini khon ba pendrong ya khtin kasi ka schedule gede ban pen gede ban ya khon ban penne pensa ya ka khtin klem ka khtin ka jai ban ru kan sakma hakil yang baro ni namailat ya kita kibor kibapa keren hindi jubor ni namailat eta kibor kibapa keren jubor ya khtin jongki halo jongi hot ngamong baban keren ya kino no kiktin kalong ka babakla hari ailat yangi bangin jet ya khtin lo jong kat bang yimon ailat yangi bangin keren da kamon light lut lo jong pemde ban penbor mano ban bangin keren beruki ubalai ubalada mi bakla menta ka ap jingma ya kari bakajak bergojongi kalau bami hak ban penne ya kikur lada piong bahawan penne ya kikur pila ban keli hakano kadur pet baha para nedin chakajak bergojongi ya kajing don kam jong kakur kajak hak sensyar khadar kajongi omram dan hima hakajak bergojongi klem kakur dai ka kur ka basay ya kis em dai ka kur ka basay ya ki menteri ya ki lendok dai ki kur ki basay ya ki doloi pet bha hakasan syar ka khadar ka jongi dai ki kur ki basay ya kita ki dorbarai bat kumta terter bat dondro kisnong ya ka ba hakasan syar ka khadar latik lapanyat katkum ka jingdon jong ki kur ladang ipan bakla ya kani ya ka jat ka khong ka jongi ladangi pentakla bat ladangi klet no banyada ya ka jinglong kerpang jong ka kur ka jat ka khong ka jongi nila pen bakla ya ka sensya ka khadar ka jongi. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to
to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.